Pendakasi ka kendai terik uyayong arhajap dream ka himalang rin kalapan pau kijing sngolingo halor kijing wengno jong ka Khasi Hills Autonomous District Council yoba Brilliant Henry Semyong ubabat kum acting sim jong ka himalang rin klem da pentep shwa bat ka ka daw la wengno yo nakakamba uban halor kini ka benta uba Brilliant Henry Semyong ubade acting sim jong ka himalang rin habakran gila pathai kubor ulong ka hima kadang don hapadeng kajing penkrum ban ai wai ya ka yo bat ki mar jong ka hima ha ki briu jong ka hima hi bala ai bo da ka KJDC ban pelong ya ka jing tap tandan ha khandai ter ku ya yong arja pendriu ban menta ka sngi hi kindit kan san shaban pelong ya ka jing tap tandan 1 point ban ka city na KJDC hakapor new bujimen step jong khandai trik ya yong arja pendriu bala pen sange no ya ka jing tre kam jong acting CM bala weng no sna new acting CM bala thungpan the way acting CM katayu ba pinsngan lang CM yong namar kata ka hima pat acting CM berim jong ka hima lang rin kila penram jore ka jingle don board jong ka KJDC bala lam khaman da ka VPP bat buru ke jingkili ba balai la shuweng klem da pentem bat balai bala shuweng lendat klem kinu gidaw tang kata ka himalang rin kala ongru ba ka ni ke jingle don bor jong ka KJDC kala long thek kum ba ka himalang rin kala day ka nong kanti jong ka KJDC waiting si imbrem jong ka himalang rin ula kentu bat maha mi ki wei te ki hima bakin long ki ba husia namar kani ke isi ka bathamai ka de ke isi ka ba shule don borbet ya ka kam hima sima bakinum ja kum ya ka hima langren hakani ka sngi la pelong ya ka jingilang balingkon bala don lang da ki menteri ka hima langren kum ju ki lingdo bor ka mamenta bat kumba ngalong mene ba ka hima ka ju pelong ka inviting tendar ka balong open be jaboro ki kun ke jar jo ka hima menta bat ka konsil ka le kumne ka ba ngiting pat kalong le se kata ka open tendar ka ba kahima ka jule barabor le se nang nismat kan pulom no lagi no kinu ki buit ki ba shalanden kum ta na kaleng jongi kahima ngi pansai hakmat upai ba hakmat kun ajar jong kahima ba lara ka council kamla ban penlong e ka open tendar ba baro kun ajar jong kahima kula ban tep kata kemut ba kita ke jengkot tendar ani kita ki ba kam yelep kinong ba kidai kinong job tendar ngala ban ong ba kata kalong ba bean te ka bang kentu hne kalong ba ka council kale bet ban penlong ya ka tendar jong kahima ka baro open ya baro akmat ki media klang ba kalong ka basai kedar bat ba kinong si bentaru kinlong ki basai klang ba kinong job kinlong ki baburi henrai kalong ba akmat ka basit ka basai jong ba jong kahima kata ka de ka jikman sngai jongi ka ne ka por ka bamenta ngi perem jo de ka ne ka jingle jo ka konsil namar ba kale ka konsil hi ka ba ai bor ni kahima bangin pelong ka ne ka tarik ban ai wa marima la ka konsil ka don kanu ka jing artatin balai pat kale kumne balai pat kan shu ai bor ngi ban pelong ka ne ka sngi bangin pentip shu ba na ka por sa ka por kahima ka don ka jing bang ya pa sti saboro kisnong ka bade bo kahima ya kan ka sngi ni hap da penayar ni hap rin ki tendar form berke ki bang hap ban pendep kum ta kan ka jingle juga konsil ka balong kerki hadak kan ka por ka bamenta kalong ka jing thembor ka jing roi ya ka hok along trai jong kahima ka jongi kata ka ka jing penseu ka jongi hakan ka por ka bamenta nakaliang jongi ka Himalangren idap da ka jing snaulengo aga jing yadai bakani ka sni ka bamenta namarba nakaliang jong ka district council kala ai akan ka jing pentep ka bakerki kansan dang menne men step nyo baje kilawan ban ai akan ka city jing pentep bala pensange no sipor olap pensange no ya ka jing trikam ka jonga kum acting CM jong ka Himalangren di kalong ka belengo adu kata-kata kadau ka dei namarba dang mensyam tayau ba ka district council kala ai ka order bangin yo ban ai wai marhima ha kan ga sngi menta ka sngi khandai terik dan rei ka belengo kalong ba kensan menta ka step ha ka portnya baje ilawan ai kan ga city jingpan sange ya ga jing terikam ka jonga kum usim kum acting CM jong ka Himalangren ti nakaliang jongi komti riurang ba jong ka hima nadu ki menteri kilengdo
nadu ki khot jong ka eksekutif dorbar nadu ki pajba jong ka himalang ren ki bakwa banwan wai himar jong ka hima ha ka negasni idap da jing snol ngo ka bakraw but kem snol la mudur ya ka nega jingle jong ka district council long ka ka penlengo hadu kata na ka benta jongi but ki babon na ki snong ki bakham jingai le ki ladu ya ka sni ki ladu ya ka por tang na mar ka nega jing pansangi ka bakerpi hadu kata ya ka nega jing mut ka jongi ban ai wai mta ka sni ti kan ni ka jing tho pila ban pet ya kan ni ka jing tho ka bala ai ni dang yu pedang men ne men step hak pot nya baje ai gum tu ti kalong ka ka pen lengo ai ni ti nakaliang ka jonga ko mu acting sim u bala sha suspend menta ti ngas ngau ban kan tho jor ya kan ni ka jingle jong ka district council imat ka don ka ai ka ai shelndet ha ka badang hakini ki sni ka dang ai ka tu ka order adu likely ki order ban yo ban ai wai mar himam ta ka sni dan rei ka balengo ka long ba menta ka sni kila yo ban pensange na ka benta ka jing terikam ka jonga komu acting sim jong ka himalang ren ti ngabu ka jing kali ya ka district council ka ba jukran barabor na koi ka por sa koi ka por ba ikam yal de ba ka de kata ka parti ka ba sengshar hok kadai kata ka parti ka baki ong ka clean politik dan rei anda habangi pek anda habangi yu iya kan diga jingle jongki ka pau ba kan diga jingkam jongki ka long kabalam ler hadu kata tengah sngau ban kan thojur ya ka district council hapo ka